jong ka jingpynim ïa ki jaitbynriew baroh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw. U angel u la wan bad u la ong ha nga: Ale ngan pyni ha phi ïa ka nongleit kurim jong u Khun langbrot. Bad ha u mynsiem u angel u la rah rngai ïa nga sha u lum bah uba jrong shibun, bad u la pyni ha nga ïa ka nongbah Jerusalem, ïa ka nongbah bakhuid ka Jerusalem, kaba wan hiar na bneng na U Blei, kaba don ïa ka burom jong U Blei. Ka jingphalang jong ka long kum u mawlynnai ba kordor tam, kum u maw jasper uba sngur kum ka kristal. Ka don ïa ka kynroh kaba heh bad kaba kynjang lem, bad ki 12 khyrdop, bad ha ki khyrdop la ap da ki 12 ngut ki angel, bad halor jong ki khyrdop la thoh ïa ka kyrteng jong ki 12 jait ki khun Israel. Shaphang mihngi don lai tylli ki khyrdop, shaphang shathie don lai tylli ki khyrdop, shaphang shatei don lai tylli ki khyrdop, bad shaphang sepngi don lai tylli ki khyrdop. Bad ka kynroh jong ka nongbah ka don 12 tylli ki maw nongrim, bad ha ki la thoh ïa ki 12 kyrteng jong ki 12 ngut ki apostol jong u Khun langbrot. Ka ktien jong U Blei. Shim na ka Salm 145. Na ka nombar 865. 865. Ki dkhot ngin rwai naduh 9 ter ter haduh 13. Ainguh ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Babha U Trai u ïai shah slem ïa ki jingthaw baroh, uba ïeit uba sngewlem. Ïaroh ïa U Trai, ainguh ïa U Trai jingthaw jong u. Ainguh bad to kyrkhu, phi lei ki lok jong u. Ïa kyrkhu ïa U Trai, ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong me junom junom. Kin ïai pynbna burom jong me, kumba ba me la leh. Jingphalang jong ka hima, hima jong me, hima jong me ka bymjukut. Me men synshar junom, ka hok bad ka burom, ko Syiem jong ngi. Ngan ïai pyndon burom ïa me, ko Blei ko Syiem jong nga. Ngan kyrkhu kyrteng jong jong me junom junom. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga la jied ïa phi ba phin dup leit bad dup seisoh, bad ba u soh jong phi un dup sah. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me ko Trai. U Philip u la ïakynduh ïa u Nathanael bad u la ong ha u, Ngi la shem ïa uta uba u Moses u la thoh ha ka kitab jong ka aiñ, bad ïa uba ki nongïathuhlypa ruh ki la thoh, u Jisu uba na Nasareth, u khun jong u Joseph. U Nathanael u la ong ha u, Lah ban mih ei ei kaba bha na Nasareth? U Philip u la ong ha u, Ale, wan bad peit. U Jisu u la ïohi ïa u Nathanael ba u wan sha u bad u la ong shaphang jong u, Ha kmie u Israel ba shisha, ha uba ym don jingarsap. U Nathanael u la kylli ïa u, Kumno me ïathuh ïa nga? U Jisu u la jubab, Shuwa ba u Philip un khot ïa phi, mynba phi don hapoh u dieng dimbur, nga la ïohi ïa phi. U Nathanael u la phai ktien ïa u, u ong, Ko Nonghikai, me long u Khun U Blei, me long u Syiem ka Israel. U Jisu u la ong ha u, Hato phi ngeit tang namar ba nga ong ha phi ba nga la ïohi ïa phi hapoh u dieng dimbur? Phin sa ïohi ïa kiei kiei kiba kham khraw ban ïa kine. Bad u la ong ha u, Shisha shisha nga ong ha phi, phin sa ïohi ïa ka bneng kaba plie, bad ïa ki angel U Blei ba ki ïa kiew ïa hiar halor u Khun u Briew. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Bartholomeus Bakhuid, u apostol uba la minot ba shitrhem ban ïeit ïa ka ktien U Trai, uba la pule ïa ka ktien U Trai, uba la ïeit ïa ka jingthoh bakhuid, uba pynlut ïa ka por ban pule ïa ka ktien U Trai. Kane ka long ka jinglong kaba ngi ïohi ha ka Gospel mynta ka sngi. Bad hapdeng ki apostol baroh, une u long apostol ruh u la shah shitom palat ha ka jingim jong u ban ïap martyr na ka bynta U Khrist. Ka jingïeit palat ïa U Khrist ka la pynlong ïa u ban kylla long u khiew u hap ha khyndew bad u ïap ban dup long uba seisoh. Ko hynmen ko para, katba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong u Nathanael ne Bartholomeus Bakhuid, ngi lah ban ïohi haduh katno u long uba wad ïa ka saiñdur jong U Blei ha ka jingim jong u. U long apostol uba pule ïa ka ktien U Blei. Bad kaei kaba ngi ïohi ha ka jingkhot jong u? Ngi ïohsngew shaphang ka jingkhot jong u Bartholomeus Bakhuid ha ka Gospel mynta ka sngi. Bad ngi ïohsngew ruh shaphang ka jingkordor jong ki apostol ha ka jingim jong ka Balang, ka jingkordor jong ki apostol ha bneng, katba u Ïoannis Bakhuid u la ïohi paw shaphang ka dar jait ki Israel bad kumjuh ruh ka dar ngut ki apostol ha bneng, la thoh ïa ka kyrteng. U Blei u la kyntiew burom ïa ki apostol haduh katta katta. Ha ka nongbah Jerusalem, ha ka nongbah bneng, ka la don ka kyrteng jong ki ba la thoh ha bneng. Kane ka pynshisha shaei ka dar, haduh katno ka balang ka pynshong nongrim ïa ka jingim jong ki, ha kiei kiei baroh ba la hiar pateng lyngba ka jinghikai jong ki apostol kaba ma ngi ngi ngeit, kaba ngi bud. Bad ka jingim kaba ngi ïoh pdiang shaphang U Jisu ka long ka wan lyngba ka jinghikai bad ka jingim kaba ki apostol ki la im nyngkong ha ka jingim jong ki haba ki la ïoh mad. Te kumno une u Bartholomeus bakhuid u la lah ban im ïa ka jingim bad U Khrist? Namar ba u la long uba pynlut ïa ka por bad U Trai. U la long uba ïeit shitrhem ïa U Blei. U la long uba ïeit shitrhem ïa baroh ka jingbatai shaphang ka jingim jong ngi bad U Blei. Namar u la long uba pule. Bad ngi ïohsngew haba U Jisu u la ïakynduh ïa u, u Philip u la don ka kti ban ïalam ïa u sha U Jisu. Bad ka jingkylli jong u Nathanael, u Bartholomeus, ka long, kaei ka jingbha kaba lah ban mih na Nasareth? Namar ka Nasareth ka la long ka shnong rit, bad haba ngim lap ruh lehse ha ka hapdeng ki Israel ne ha ka jingbatai shaphang U Jisu. Ïa kaba u kylli ka long kaba dei. Hynrei kaei kaba ka la buhrieh na u ka long U Jisu u dei u nong Nasareth ba shisha. Lehse ha ka jingwad jong u, ha ka jingduh bakhuid, um shym la lap ïa kane ka jingshisha. Namar ba la kah ïa U Jisu ha Bethlehem. Hynrei u la sah ha Nasareth. Kane ka jinglong ba shisha jong U Jisu Khrist ka la pynlong ïa u Bartholomeus ba long ba laitluid ha ka jingim. Bad u Philip u la ong, lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingshisha, lada phi kwah ban ïoh mad ïa ka jingshisha, ale wan peit. Lada ki briew ki kylli laiphew rukom ïa ka jingkylli shaphang ka jinglong jong U Khrist, wat lada ki wad ïa ka jubab na kylleng kylleng, tad haduh ba ki ïakynduh ïa U Jisu bad ïoh mad ïa U Jisu, kim lah ban pynshisha ha ka jingim jong ki ba u long U Messiah. Ba kim lah ban ïoh mad ba U Jisu u long uba shisha, u long U Blei ba shisha, uba lah ban pyllaitluid ïa ngi. Bunsien haba ki briew ki im ha ka jinglong matlah, ki ïeh noh U Jisu, pynban ki piam noh ïa ka bor jong kane ka pyrthei. Namar balei ngi ïeh noh ïa U Jisu na ki por sha ki por? Namar ngim don ka jingtip shaphang ka jingshisha ïa U Khrist. Haba ngi sdang ban sngewthuh mano ba dei U Jisu, ngin ym ïeh noh ïa U Jisu lano lano ruh em. Namar na U Jisu ngin ïoh lut ïa ka bor ha ka jingim jong ngi. Bad U Jisu u la ap ïa u Nathanael. U Jisu u la kyntiew burom ïa u Nathanael. Haba u la wan ïakynduh, U Jisu u ong, peit, une u long u Israel ba nilla, une u long u Israel ba shisha. Namar ha u ym don kano kano ka jinglong arsap. Ym don kano kano ka jingshukor, ym don kano kano ka jingtyngit. Israel barim u long Jakob. Jakob u don ha u ïa ka jingtyngit shuwa U Blei u la ïakynduh ïa u bad pynkhuid ïa u. U la long uba shet kylla ïa u hynmen la jong. Hynrei mynta U Jisu da kaba kdew ïa u Bartholomeus, U Jisu u ong, peit, une u long uba bha tam, une u long uba khuid, une u long ka Israel ba thymmai. Ha u ngin lap ïa ka jingïeit kaba shisha. Um ju kyrnga kli ha khmat U Trai. Um ju ngeit bieit ïa ki briew haba wan ka jingbatai shaphang U Jisu. Wat haba u la kylli ïa u Philip, hato ka lah ban mih kano kano ka jingbha na Nasareth? U la don ka jingtip, u la long uba pule ïa ka ktien U Trai. Na ka jingpuson ïa ka ktien U Trai ka la mih ïa ka jingkylli kaba nilla. Bad hangta U Jisu u la kdew ha u, peit ko Nathanael, peit ko Bartholomeus. Nga la ïohi ïa me shuwa yn khot ïa u Philip. Nga la ïohi ïa me ko Bartholomeus. Namar ba phi long uba pule Baibl. Phi long uba pule bad puson ïa ka ktien U Trai. Katba phi dang puson ïa ka ktien U Trai na u diengdimbur, ha kaba shong ha trai jong u diengdimbur, nga la ïohi ïa me. Namar me long uba ïeit ïa ka ktien U Trai. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingmyntoi ïa ki briew ba pule ïa ka ktien U Trai. Lada ngi pynlut ïa ka por ban plie ïa ka Baibl bad ngi puson, kaei kaban sa jia ha ka jingim jong ngi? U Trai un sa ïohi ïa ngi. U Trai un sa bishar ïa ngi katkum ka jinglong jong ka dohnud jong ngi. Kane ka dei ban jia ha ka jingim jong ngi ruh kum u Bartholomeus. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba kloi ban pule ïa ka ktien U Trai, wat lada phi don ha ïing, ne ha ka jaka treh, ne ha ka kali, ne ha ka jingleit jong phi, U Trai un sa ïohi ïa phi. Kane ka dei ban long ka jinglong kaba ma ngi ki Khristan ngi dei ban don, khnang ba U Trai un ïohi kloi ïa ngi, ïa kiba puson ïa ka ktien U Trai, ïa kiba pule ïa ka ktien U Trai, kin long shisha ki khun ba jan jong U Trai kum u Bartholomeus. Bad ha u, bad ha ki, U Trai un pynpaw ïa ka burom jong u, ïa ka jingïeit ka jong u, ïa ka spah jong ka bneng. To ngin duwai ha kane ka sngi burom jong u Bartholomeus Bakhuid, ba ma ngi ruh ngin ïoh ïa kata ka jingkwah ban puson ïa ka ktien U Trai, ban pule ïa ka ktien U Trai, ban im janai ïa ka ktien U Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngin nang ai bor, ai lad ïa U Jisu ban treikam lyngba kane ka Eucharist Bakhuid. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngi ruh kum u Bartholomeus Bakhuid, ban ïeit ïa ka ktien U Trai, ban pule ïa ka ktien U Trai, ban puson ïa ka ktien U Trai, ba men dup ïohi ïa ngi, men dup bishar ïa ngi, ba men dup ïeit ïa ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha kiba ïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Kat kaba ngi don kynrad, ngi sngewbha ban ai jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi, jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. Katba ngi rakhe biang ïa ka sngi burom u Bartholomeus bakhuid ko Trai, ngi kyrpad ba ngin ïoh ïa ka jingïarap jong me da ka jingïasai lem jong u apostol, uba ha ka burom jong u ngi wanrah ha me ïa kane ka jingkñia ka jingïaroh. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut. Namar me long u nongap langbrot bymjukut, u bym ïehnoh ïa la ka kynhun langbrot. Hynrei lyngba ki apostol ba la kyrkhu, me sharai bad ïada ïa ka barabor, khnang ba yn synshar ïa ka da kito ki juh ki nongïalam ïa kiba me la thung ban long ki nongsharai, ki ban ïalam ïa ka ha ka kyrteng jong u Khun jong me. Bad namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki kes im bad ki hima, bad baroh ki paid byllien bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan hiar halor jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh bor thymmai halor jong ngi, halor ka jingsniew, halor baroh ka jinglong kaba pynjngai ïa ngi na U Jisu. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem ha dim pynkhuid, pynkhuid pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bymman. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kurim. Ngi pyndap ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi duwai nguai dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad khyndai, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Bartholomeus bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban duwai na ka bynta baroh ki jingdonkam, ba ngin dup long shisha kiba ïeit shitrhem ïa U Trai, ba wad shitrhem ïa U Trai ha ka ktien U Trai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko ko me, u Khun langbrot jong U Blei. Ha ko me uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewsuk ïa kito kiba la kot sha ka jingkawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban mad hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang ka kti, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Haduh ruh me don, haduh ka wai. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ha kane ka sngi burom jong u Bartholomeus Bakhuid. Namar ba me la wan ban pyndang pyndap ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da ka jingïasneh ka jong me, Jisu. Pynïathuh shuh shuh ha ngi iwei pa iwei ïa ka jinglong Blei jong me, ba ma ngi ruh kum u Bartholomeus Bakhuid ïeng sakhi na ka bynta jong me, na ka bynta ka jingngeit, ban pynphriang ïa ka khubor babha jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi ko Jisu, kyrkhu kyrdoh bad pynkoit pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, kiba don hapdeng kiba bun ki jingjynjar. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa baroh kiba pang kiban sa wan mynta ka sngi na ka bynta ka jingpynkoit pynkhiah ïa ka healing service. Me nang pynshlei ïa ki baroh. Me nang kyrkhu kyrdoh ruh ïa ki khun kiba rakhe ka sngi kha. Me nang kyrkhu kyrdoh ïa ki khun ba donkam ïa ka jingïasneh ka jong me. Ai bor ïa ngi ko Jisu, pynshlei ïa ngi ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ngi kiba rakhe ïa ka sngi burom jong u Apostol Bartholomeus Bakhuid, ngi la ïa bam ïa sip ïa ka synjat jong ka jingsiewspah bymjukut, ko Trai. Bad ngi kyrpad ba kan long ïa ngi ka jingïarap na ka bynta ka jingim kaba mynta bad ruh na ka bynta ka jingim kaba lawei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Nguh ïa ka khlieh jong phi ban kyrpad ïa ka jingkyrkhu. To U Blei uba pynlong ïa phi ban ïeng skhem ha ka nongrim ki apostol, un kyrkhu kyrhai ïa phi lyngba ki jingïasaid ba don burom jong ki apostol bakhuid, u Bartholomeus. Amen. Bad to U Blei uba la mon ba yn pynriewspah ïa phi da ka jinghikai bad ka nuksa jong ki apostol, un pynlong ïa phi hapoh ka jingïada jong ki, ki sakhi ha khmat ki briew baroh. Amen. To pynïoh ïa ka nongpateng jong ka ri bymjukut lyngba ka jingïasaid jong kito kiba da ka jinghikai jong ki phi ïoh ïa ka jingskhem jong ka jingngeit. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 322. Ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. Nga ïohsngew suhri jong me, me ïai khot ïa nga. Wat la da ki jingpynkiang ki ïaleh pyrshah, ngan ïai bud ïa me Trai, to ïalam ïa nga. To ïalam ïa nga Trai Kynrad, ngan ïai bud ïa me, ngan ïai bud ïa me. Kat shaba me mon Trai Kynrad, to ïalam ïa nga. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba long haba mynnyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom.